Ka jingshah ktah da kaba leh kynshlei ïa ki kynthei Khasi ha kylleng jong ka jylla ka la nang ïa jia na ka por sha ka por ha ki jaka trei lane ki jaka paidbah da ki briew kiba nabar lane ki bar jylla. Kane ka jingjia shah jrong kti jong kawei ka samla lut ha Ri Bhoi District ka la jia ha kawei ka petrol pump kaba la jia ruh ha ka por mynsngi mynshai. Haba ïoh ban ïakren bad katei ka samla lut kaba dei ka nongtrei ha katei ka petrol pump, ka la ïathuh ba katei ka jingjia ka la jia hynnin ka sngi, kata ha ka 1 tarik u Nailur 2023, ha ka por kumba ar shiteng lane 3 baje nohphai sngi. Ha kaba utei u manager ïa uba la tip kyrteng kum u Raj Kumar, uba na ka jylla Rajasthan, u la bthah ïa katei ka samla ban shet jingshet na ka bynta ban ïa bam ja sngi lang baroh kiba trei hapoh katei ka petrol pump. Hynrei ynda haba la dep bam ja, ha ka por kaba ki dang khreh ban ïasaid ïa ki tiar kiba la dep ïa bam, utei u Raj Kumar u la patan beit ïa katei ka samla lut da kaba thmu ban leh ïa ka kam sang bad ktah ruh ïa ka met ka phad jong katei ka samla lut kat haduh ba ka la mong ha ki bynta jong ka shadem, ïathuh katei ka samla. Shuh shuh ha katei ka por ka la don sa kawei pat ka nongtrei kaba la shah ktah kti lang, ha kaba ka la ïathuh ba ka la sakhi ïa katei ka jingjia. Ki nongïalam jong ka seng HNYF, namar ka jingbym ïoh jingtip hynnin ka sngi, ki la leit ban ïakynduh ïa katei ka khynnah hynne ka sngi, ha kaba ki la leit ban ïakren ruh bad ki nongtrei jong katei ka petrol pump, da kaba buh ruh ïa ka jingmaham kaba tyngeh ba lada mih biang kiba kum kine ki jingjia, ka seng kan sa shim da ki lynti kiba eh pyrshah ïa ki nongtrei hapoh kane ka pump, kumjuh ruh ïa ki trai jong kane ka petrol pump. Namar kumba ka long, kane kam dei shuh ka sien kaba nyngkong kaba utei u Raj Kumar u la leh ïa katei ka kam. Hynrei namar ka jingtieng jong katei ka samla lut, kam shym la nud ban ïathuh hano hano. Ki nongïalam jong ka seng HNYF ki la buh ruh da ka jingmaham sha baroh ki petrol pump ba ki dei ban burom ïa ki kynthei. Bad lada don mano mano ba shah leh ha kaba kum katei ka rukom, ki samla kim dei ban tieng ban pyntip ïa kane lane ban ïathuh ha kiba ha ïing lane hano hano ba ki sngewnud ban ïathuh. Namar ka jingsngap jar haba wan kiba kum kitei ki jingjia ka pynlong ïa ki bar jylla ba kin nang shim kabu shuh shuh. Ni chet chai, chet chai, chet juri ba ong ba wan malik te mo shini te ong ki khili chet cha bam cha pom namar ba da bam cha shi jingslem i ba wan namar le ïa ar ngut. Te i pat i chet chai, te chet chai, te ïa bam cha i bro lai ngut i ka te, te le bam cha ka shi jing, te i bam cha i, te ong u sa tiar, pynkuit te ka kitchen te. Te la dep atu pat de i mu sa tiar te wan le ong pynti u jingti. Te kem te ta di sien ba nyngkong ma ba ar ma ba. Te ta ba lai. Sien ba lai. Ke ïa leh u da phi? Te tai se leh. Kumba leh mynnin de kumta i. Ba mo ka met tang mynta sini. Tang mynnin ni. Eh? Ai, chong kai de bam cha. Te chu wan mi tu ra, ti lang seng ra. Kano baje ka por? Baje ar shiteng tai. Te phi pat ka ïa leh to? Nga de chu ngit u. Ïa lang phi ta ka por? Ïa lang. Ïa lang bad kini? Na ka liang jong ngi ka HNYF, mar syn bna ïa ka jingjia ba sngewsih ïa kaba la jia ha kane ka Hindustan Petroleum Mawtnum, kaba la jia ïa iwei na i khun samla jong kane ka jaka, kaba ma i la wan trei hangne ka jaka kum kata kaban ai shakri na bynta ki nongleit nongwan. Manager jong kane ka pump, katkum ka jingsakhi jong ki, katkum ka jingïathuh jong ita iba shah jrong kti, i la ong ba mynnin ha ka por kumba ar shiteng 2 baje ei, une u manager jong kane ka HP Petroleum Mawtnum u la jrong kti i. Hooid, ngi ngim da tip lehse ïa kaba la jia naduh mynshuwa, hynrei kumba la sakhi da ma i, kiba ïeng sem, ki para nongtrei, ki la ïathuh ïa ngi ba kam dei ka sien kaba nyngkong lehse ïa kaba jia mynnin. Te ka long kaei kaei kaba ngi na ka liang ka HNYF baroh hi Ri Khasi Jaiñtia ngi dap da ka jingsngewsih ba bunsien ki khun samla jong ngi kiba leit trei lane kiba ai ka jingshakri na bynta kiba bun balang ki shah shim kabu ha kine ki mynder shisngi. Te kane ka long ka kyrwoh kaba jam na bynta kine ki mynder, kaba lada ngi dang lap nangne shakhmat, ba lada ngi dang ïohsngew nangne shakhmat, nga tharai ngi kum ka seng ngin shim hi ka aiñ ha kti la jong. Ba na ka por sha ka por ngi lap ba kine ki mynder ki shim kabu ïa ki thei Khasi jong ngi kiba long lui lui. Lehse ki pynbieit da kumne kumtai. Te kaei kaba jia ha kane mynnin ka 1 tarik ka long kaei kaei kaba sngewsih bha ban pynpaw sha ka pyrthei hi baroh kawei. Kine ki mynder ki la shlan, lehse wat hapdeng mo jong ka Ri Bhoi jong ngi ki la shlan ban tare ïa ki khun samla kiba dang long shisur shidur. Lehse ine i khynnah iba la jia ïa kum kane ka jingshah jrong kti lane kata ka jingshah leh kynshlei, i dei ba dang don hapdeng ka 18 mo. Kumba ngi tip, te kine kiei kiei ki da pynlong shisha ïa ngi. Hooid, wat la da ka la jia mynnin, ngim lap shuh ïa une u briew ba don kti hangne. Hynrei ngi ai ka kyrwoh kaba shai ba kino kino kiba buh ïa kum kine ki petrol station, u rangbah shnong lane uno uno uba shim ïa kata ka kam kum ka jingkitkhlieh, ki dei ban bah khlieh ba lada jia ei ei biang ïa ki khun samla jong ngi, ka dei halor jong ki. Namar balei nga ong ïa kata, bunsien ngi lap ba ha man ki petrol pump, ngi kiba ju ïai donkam, ngi lap ba ki don shisha tang ki mynder. Te ka dei ka por shai ba lada na ka liang ka shnong ka thaw, na ka liang ka ri ka raij, na ka liang ki bor jong ka district, ki dei ban shim khia ba kum kine ki jingjia kim dei shuh ban jia na shakhmat. Kyntang ïa wai nga kwah ban ong ba sngewbha kito kiba trei ha man kino kino ki petrol station, lada don kano kano ka jingjrong kti, ka don kano kano ka jingleh kynshlei, sngewbha ba kin complain ha ka shnong, ha ka thaw, ha ki seng samla shnong, lane ha kino kino ki seng samla, lane ki seng bhalang kiba don marjan bad ki. Bad kata ka dei ka kyrwoh kaba shai ba lada ngi lap nangne shakhmat, kaba jia hapoh Ri Bhoi hi, ngi nangne shakhmat ngin shim beit ka aiñ ha kti la jong. Bad uno uno u briew ba leh ïa kita ki kam kynshlei, lada ngi lap ha ka por kaba biang, ngin ai u ka jingpynsynja kaba jur. Khublei shibun.